Ngin sdang ïa u Rosary Bakhuid ha ka por 9 baje. Ngin dang ap ïa ki hynmen ki para jong ngi. Namar ki la phah message mynne ki ong ba sngewbha sdang ha ka por 9 baje. Khnang ba ngi ruh ngi lah ban shim bynta namar dang shu kut ka Mass ngi hap ban ïa shet ïa tiew. Na kata ka daw ngin ap haduh 9 baje ban pynlong ïa une u Rosary Bakhuid. Hynrei nga la ïohi hangne la bun kiba ap. I Juanita Malngiang i la ap, i Langtei Marbaniang i la ap, i Frando Nongbri i la ap. Katno baje ngin sdang kylli? Bah Frando Nongbri ngin sdang ha ka por 9 baje. I Diliti Marwein ruh i kylli katno baje? 9 baje. Larihun Warjri, hooid ngin duwai ryngkat bad phi. To ai ba ka Mei Bneng kan ïada ïa ngi, kan sumar, kan ri kan sumar ïa ngi. Khamtam na ka bynta i Ormai Warjri. I Jeffrey Jerwa ruh i la ong, Mother Mary of God, Mary Mother of God, pray for us. Hooid khlem pep ngin ïa duwai khnang ba ka Mei Bneng kan ïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi. I Bianghunmon Khongji ruh i ong, Holy Mary, Mother of God, pray for us. Te kiwei kiwei, Frando Nongbri, Eugenius Mairom, i Kong Thei, ko Maria nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. I Viconia Sohten, ko Maria ko nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ngi dang ap ïa ki hynmen ki para jong ngi sa katto katne por. Phai sha kane ka dur jong ka Maria kaba long ka kmie jong ngi ki Khristan. Khlem pep kum ba i mei i tip i sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ngi ki khun, ka Maria ruh kaba long ka kmie jong ngi ki Khristan kan sngewthuh na ka bynta ka jingthmu jong ngi. Te katba ngi dang ap ïa ki hynmen ki para, phi sngewbha ban shim lypa ïa ka kot lynti bneng jong phi. Ka jingrwai sdang ngin shim ka nambar kaba 243 mynta ka sngi. Nangta ka jingduwai Rosary mynta ka sngi ka dei ka sngi Saitjaiñ, ngin duwai ïa ka jingmaïa jong ka jingkmen, phin lap ha ka sla 86. Ngi dang don sa kumba 13 minit, 12 minit eiei ban ap ïa ki paralok jong ngi kiba dang ïa shu ïa dep bam ja. Ki don kiba la phone ïa nga mynta ki ong, ap, ngi la jan dep. Te ka long kaei kaei ba sngewtynnat ba phi baroh phi don kata ka jingthrang ban duwai ïa u Rosary Bakhuid, khamtam ha une u bnai Jymmang, u bnai jong ka Maria Theisotti. Kum ban shu pynkynmaw, mo, u Rosary u long ka jingleh riewblei ba kyrpang ïa u Jisu bad ka Maria Theisotti. Ha ka ngi don, ha u Rosary ngi don ka jingpuson ïa ka jingmaïa jong U Trai. Kata ka mut ki jingjia jong ka jingim, ka jingïap, ka jingmihpat bad ka jingkyntiew burom ïa u Jisu. Katba ngi dang duwai, ngi ïohsngew ruh ïa kine kiei kiei baroh. Ha ka rukom litany, ïa ka jingduwai Baibl ko Kpa jong ngi, kaba ngi lap ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 haduh 13. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 1, 28 haduh 42. Te ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti ka la don hajan ne lang bad u Jisu ha baroh kito ki jingjia ba kongsan ha ka jingim jong u. Naduh Bethlehem haduh Kalbari, naduh ka jingkyrduh ha Nasaret haduh ka burom ha bneng. Kumta kein da u Rosary la ïalam biang ïa ngi ki Khristan baroh sha ka Gospel. Katba ka Maria, ka Khristan kaba nyngkong eh, ka kylla long ka dur jong ka jingïajan bad ka jingïasoh jong ngi bad u Khrist. La pynbynta ïa ki jingmaïa jong Rosary ha ki saw bynta, ki jingmaïa jong ka jingkmen, pynpuson khamtam ha ka por Advent bad Christmas, ki jingmaïa ka jingsngewsih ha ka por Lent, ki jingmaïa ka burom ha ka Paskha, bad ki jingmaïa jong ka jingshai ban puson ïa ki jingleh jingkam U Jisu. Hynrei kine ki jingmaïa lah ban pyndonkam ha kano kano ka por ne ka rukom kaba phi sngew nang, phi sngew lah. Katkum ka jingsngew donkam jong ngi ki khun Khristan mo, lane ka jingdonkam jong ngi shimet shimet. Ha ki sngi khraw kan bha, namar kata ko men ko para, ynda la pynbna ïa ka jingmaïa, kan don kawei ka jingpule na ka Baibl, na ka Jingthoh Bakhuid, ban pynngam jylliew ïa ka jingmut jong ka, khnang ba kan kham paw shai kdar ka jaka jong ka ha ka history jong ka jingpynim. Kumba phi la tip, dei u Dominic de Guzman Bakhuid uba la pynphriang nyngkong eh ïa u Rosary ha ka por jong ka jingsyier kaba khraw na ka bynta ka balang, ka jingmih ki nongpait niam kum ki Albigenses ha ri France. Te ngi ruh ha kane ka khyllipmat ngi don ka jingsyier, dei ne em, ha ki ïing ki sem jong ngi, ka jingsyier ha ka jylla, ka jingsyier ha ka pyrthei hi baroh kawei. Te nga tharai lyngba ka jingduwai jong ngi ïa une u Rosary Bakhuid, khlem pep ngin ïoh ka jingïada na i Mei Bneng ba ïeit jong ngi. Te nga kyntu ïa phi ko para Khristan, khamtam ma phi baroh kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem mynta, to ngin ïa duwai shitrhem kein ïa une u Rosary, ba ngin ïoh ka bor, ba ngin ïoh ka mynsiem ha ki jingjia ba kmen, bad ruh ka jingjia ba sngewsih, bad ki jingjia kiba har rukom ha ka jingim jong ngi. Te nga tharai ngin ym, nga tip bun na pdeng jong phi phi la ap slem naduh mynne, te ngin pyrshang ban sdang noh ïa ka jingrwai sdang. Te kumba nga la ong mynne, sngewbha shim ïa ka jingrwai sdang na ka kot lynti bneng jong phi, ka nambar kaba 243. Ngin ïa rwai tang lai dkhot. Ngin rwai lai dkhot. Hooid, ka screen ka ha ka video jong phi ruh ki kyntien kin mih. Te na kata ka daw wat khuslai. Phin sa ïohi hi ïa ki kyntien lada phim lah ban peit ïa ka kot lynti bneng. Ynda ka sngi, ko Kmie babha briew, mynta ka sngi jingïeit ngi kyntiew. Sawdong ïa pha, Mei Bneng ngi tawiar, ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban hiar. Mei shaphang ngi ïa wan her, jingïeit Mei sha ngi to kner. Rap ha shuwa ba kjat phin wit, na lynti jong pha khuid khlieh. Mynta ka sngi, ko Kmie babha briew, mynta ka sngi jingïeit ngi kyntiew. Sawdong ïa pha, Mei Bneng ngi tawiar, ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban kiar. Mynsiem Basbun a sngap ïa ngi, Khun jong pha ma ngi bapli, sha dohnud jong pha to khring, ki dohnud ba lung to ring. Mynta ka sngi ko kmie ba bhabriew, mynta ka sngi jingïeit ngi kyntiew. Sawdong ïa pha mei bneng ngi tawiar, ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban kiar. Tiew kulap ïew bih phyrnai, ba ïai khuh ha paradais. O lili ka them ba shlei, thei sotti ïa pha khublei. Mynta ka sngi ko kmie ba bhabriew, mynta ka sngi jingïeit ngi kyntiew. Sawdong ïa pha mei bneng ngi tawiar, ban pan jingkhlaiñ jingsniew ban kiar. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka sla 85. Ko Blei to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai to pynkloi ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap. Ha ka sngi ba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, bad ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ki jingmaïa ka jingkmen. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin ïa puson, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingpynbna u angel ha ka Maria Theisotti. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa duwai kyrpang eh na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, ba phin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi ka jingbam jong ngi kaba mynta, bad to map ha ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki pynslem jong ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria ba khuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingleit jngoh ka Maria Theisotti sha ka Elizabeth bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi ka jingbam jong ngi kaba mynta ka sngi, bad to map ha ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki pynslem jong ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ka jingmaïa kaba lai, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingkha ïa U Jisu ha Bethlehem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki pynshoi ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, Me la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Me la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long mynta, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ka jingmaïa kaba saw, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingleit aiti ïa U Khyllung Jisu ha ka templ Jerusalem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehsniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ka jingmaïa kaba san, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingshem ïa U Jisu ha ka templ. Ngin duwai ha kane jingmaïa na ka bynta kito baroh kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit lyngba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehsniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, ba long kumba barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha ko Nong Khublei bakhuid. Wat kyntait ïa ka jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ka jingsyier baroh, ko Theisotti ba don burom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nong Khublei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ka jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka mynsiem bad ka met. Bad da ka jingïasaid ba don burom jong ka Maria bakhuid kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw ko Maria Theisotti ba sbun tam, ba ym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh, ba pha la ïehnoh ïa uno uno uba bret tylli ïa la ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa la ka jingïarap jong pha, bad uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, ko Theisotti ki theisotti baroh, bad ko Kmie ngi wan sha pha. Ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop. Ko Kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba sbun bad to sngap isynei ïa ngi. Ngin duwai ka jingduwai aiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan, na ka kot lynti bneng, ka sla 91. Ngin ïa duwai lang. Ko Maria bakhuid tam, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha. Ngi aiti ïa la ki jingmut bad ki jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ki thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ba yn ym don na ngi mano mano ruh uba ïehnoh ïa la ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ka jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pynsngat ba kordor jong pha ha bneng. Ka jingduwai mynmiet. Sngewbha shim ka sla kaba phra na ka kot lynti bneng. Hashwa ba ngin leit thiah, to ngin ïa ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingaiei ba u la ai ïa ngi mynta ka sngi. To ngin ïa pynmap na u na ka bynta ki lait ki let jong ngi, bad aiti ha u ïa kaba bha kaba ngi la leh. Lada ngi la sngewrem na ka bynta kino kino ki pop, to ngin sngewsih naduh ka dohnud bad ngin pynmap na U Trai. Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa me, ngam dawa shuh ba men khot khun ïa nga, to isynei ïa nga u nongpop. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar me la thaw ïa nga, namar ba me la pynlong Khristan ïa nga, bad namar ba me la sumar ïa nga ha kane ka sngi. To map ïa nga ïa kaba sniew kaba nga la leh ha kane ka sngi. Bad lada nga la leh ei ei kaba bha, to pdiang sngewbha ïa ka. To sumar ïa nga haba nga dang ïohthiah, bad to pyllait ïa nga na ka jingsniew. Ka jingaiei jong me kan long borabor bad nga, kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong nga. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei bad ka jingim, ka jingthiang bad ka jingkyrmen jong ngi. Khublei, shapha ngi ïa pyrta, ngi ki khun jong ka im, ïa kiba la pynryngkang par. Shapha ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them ba jaw ummat. To pynphai te kumta, ko nongïasaid jong ngi, ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad nadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa U Jisu u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha, ko Maria Theisotti basbun, bajemnud bad bathiang. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka jingduwai ki riewngeit, ka sla kaba khyndai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid bad u Diocesan Administrator jong ngi, to ïada ko Trai bad to ïarap ïa ki ban sharai ïa u paid jong me. Na ka bynta ki lyngdoh, ki riewniam bad ki nongtrei balang jong ka parish jong ngi, to kyrkhu ko Trai ïa ka jingtrei jong ki. Na ka bynta ki kmie ki kpa, ki lok bad ki nongleh bha jong ngi, Trai, to theh kyrhai ïa ka jingaiei jong me halor kito kiba ïeit ïa ngi. Na ka bynta kito kiba wad shida ïa me, ko Nongsharai babha, to khot lem ïa ki sha ka sem jong ka jinglong kpa jong me. Na ka bynta kito kiba shah lehbeiñ, kiba duk bad kiba pang ha ka shnong jong ngi, ko Nongsharai babha, to ïarap bad to kynpham ïa ki, ai ha ki ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Na ka bynta ki samla samhoi jong ngi, to ïalam ïa ki ko Trai ha ka lynti ka hok, ka jingminot bad ka jinglui lui. Na ka bynta kiba ïap, ko Trai, to ai ha ki ïa ka jingjahthait bymjukut, bad ka jingshai bymjukut kan tyngshaiñ ha ki. Na ka jingkhang ka dujok, to pyllait ko Trai ka mynsiem jong ki, kin jahthait ha ka jingsuk. Amen. Ko Dohnud Bakhuid Tam U Jisu, to isynei ïa ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un sumar ïa ngi na kaba sniew, bad un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Hashwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingduwai miet, ngin rwai ka jingrwai ha ka Maria. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba lashai ka Mass bakhuid ka dei ha ka por 9:30 ha ka ktien phareng. Nga ngeit skhem ba kane ka jingduwai Rosary mynta ka sngi ka dang thut hangne hangtai. Kine ki video ngim pat lah ban leh bha ïa ki. Nga kyrmen ba suki suki, lashai, lashisngi, katba dang ïaid ki sngi, katba ki nongshim bynta ruh ki dang ïabun, ngin dang lah ban kham leh bha shuh shuh. Te sa shisien ko hynmen ko para, nga ai khublei ïa phi kiba la ïabud ryngkat bad nga bad ngi nangne ha kane ka jingduwai Rosary. To ngin ïa duwai man la ka por, ngin ïa duwai man la ka khyllipmat lyngba ka jingïasaid jong ka Maria na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka jingïada na kane ka jingpang khlam. Ka jingrwai pynkut. Katba lynti dang shai, i ping ha la i ling kynda. Ko Kmie Sohtina Khet, Sohtina lynti ïukhun wat klet, jingïeit ko Kmie te sei. Kmie ba ïeit kynmaw ïa nga, pynkiar ki mawjyntu. Haduh katduh katwai ngin ïoh jingim ka bymjukut. Ka number 252, 252. Kmie ba ïeit duwai lem ïa nga, ïada jingbrai pyrthei. Lukhun ba un ym ïaid sakma sha jngai lynti ba dei. Eng lynti jyrwit ba bun bad wah jingdum ba shlei. Maria rap ai bor ïukhun ba ïam un sngewsyn ei. Kmie ba ïeit kynmaw ïa nga, pynkiar ki mawjyntu. Haduh katduh katwai ngan ïoh jingim ka bymjukut. Te ngi la poi sha kaba kut. Ngin ïa pynkut da kaba ong, ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko tnat bakhuid tam u Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap jong ngi ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngam tip na pdeng jong phi don kiba kwah kren, lada phi kwah ban kren, sngewbha phone sha u nombar jong nga, khnang ba baroh ngin ïohsngew ïa kaei kaei kaba phi donkam ban ong. Phone ha une u nombar 8119011043. Lada phi phone, ngi baroh ngi lah ban ïohsngew ïa kaei kaei kaba phi kren. Don na pdeng jong phi kiba kwah ban ai ïa ngi kum ka mat jingpuson shuwa ba ngin thiah, phi lah ban phone ha une u nombar, ngi baroh ngi lah ban ïohsngew ïa ka jingkren jong phi. Itu iwei ba thoh, South West Khasi Hills, Nonglang, katno baje ka sdang lashai? Ka Mass lashai ka sdang 9:30. Bad ka jingduwai Rosary kan sdang biang ha ka por 9 baje. 8:30, 9 baje. Don mano mano ba kwah ban ai mat puson shuwa ba ngin leit thiah. I Bah Quirinus Pyrthuh, phi don ei ei ban ong ïa ngi na ka bynta ka mat puson ba ngin ïoh ban leit thiah? Te nga tharai ym don uba kwah ban ai ka mat puson na ka bynta kaba ngin leit thiah. Te ngin pynkut noh kumne, ngin ïakynduh biang lashai. To thiah suk ïa phi baroh. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi. Phin lah ban leh ïa ka